Tia priang songhai fi baro kini gibaya kenduk lang hani kapor kibaya syong lang ni bangi mata gibaya dan lang ni bat kumju kitu gi mafi giba join na kini ka Google Meet bat kumju priang songhai baro fi ka kerteng jongo Jesus Christ nong penim bat kumju igini gibaju pet na kani ka YouTube channel na kapor syakapor fiju subscribe dia kani fiju snap dia kani baka ngai ngu ublay bangai ing to kalalong ka jingker khu ya ki babon ti mentang idang sudap ban rai ka we ka jing rai ka bong Christ is my reward and all of my devotion. Now there is nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial my soul will sing, no turning back. I've been set free. But ka chorus kong, Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Kabay itu syapang bau Jesus Christ ulang kata ka reward mo kata ka nong jongi. Ka jingrai ka ka Jesus Christ ulang ka nong jongi. Nadu ki all of my devotion kata ka ka bang penlut nakabantau turai. Ka bang concentrate na ka bang IT mat ban mensim mau turai. Kamdan ka issue akan ka percaya. Kabalak ban penhun ya ka mensim jonga. Ling baki jing tenju ka dok nut jonga ka mensim jonga kan ruai kanong pai din shu ula pelat lut yang ula pelat lut na pop ka jing ruai ka omta. Christ is enough for me. Jesus Christ ulalong biang pelat na menta jonga. Christ is enough for me. Jesus Christ ulang biang pelat na menta jonga. Everything I need is in you. Kai ka bangi dan kam kadan hau Jesus Christ. Everything I need. Ki baro ki bangi dan kam kadan hau Jesus Christ. Jesus Christ ulang na dong siya dong niya. Hani ka Christ, my all in all. The joy of my salvation. Kay jing kemen jonga jing peniem jonga. And this hope will never fail. Makani kay jing kemen jonga kanum bakalano lani kanum du no. Ka ying syong jonga kalong ka beneng. Di hakani ka topik ka team ka bangan keren menta kalong ba the heavenly vision. Nakata ka jing itu pau ya kahima ki beneng. Ka jing itu pau. Nyarwai menta ni ka jing roi ka dai syapang kata. Syapang Jesus Christ. Syapang kata ka hima ki beneng. Pang kata ka vision kani kata ka jing itu pau jungi. But iway piway ngai itu ifi bangi dan kami kani ka jing itu pau ya ka beneng. Ka jing itu pau ya Jesus Christ. Kelam kani ngani itu ifi ki jing syakri jungi kinong le nai. Kelam kani ka jing itu pau ya ka beneng. Kam kani ka jing itu pau ya Jesus Christ. Ki jing syakri jungi ngong kin long le nai. Bat ngin seduk bono ngin sebakalano. Haba ngipuli naka KJV naki Proverbs kitab Proverbs art kundai kapra ni 29:18. Ka KJV ke Bible KJV ka ong ni ka without the vision people perish. Wong klem kata ka jing itu pau ki briu gi jat no. Fi haba kamdan ka jing itu pau. Haba ngimani yu blai ngimdan ka jing itu pau. Ki briu gi jat no. Di kadai halor kani bangan keran menta ba kat bangan ang kid wai menem step on itu ifi kat bangan hakini kisngi nganong fi kum ka jingya inti ga jong kristan kadan ka jingele kadan ki trials ki temptation ki jingele mo ki ba penwet ingi ki ba khangla ban syakri ni di kat bangadung duai mene bleu pentemai biang ya kani ka jingmut ka jing itu pau ka ba bleu bu ha ka donut janga badai kani ka bang kok bania sam lam ifi ba bangi dan kam sisa ban itu yang ni jing itu pau bau Jesus Christ la biang yang Christ is enough for me. Jesus Christ la biang na kakak ban itu ifi bah ka jing ya inti jong ka jing syakri jongi ka jing ya inti jong ka jing syakri jong ap simat bonsim ngala julap ya kani ba haba da ka jing ai jong blai ngala ya share ya ka gospel ngala ya sam ya ka gospel skibriu ban habalat let ban yalap umensim jong blai ulak ta ik dig briu habalai let yalap ya ka yo Jesus Christ ya ka jing ie jong u blai bau la pha eu kun la khamar wai ban pha eu kun la pha mar wai bong net un nam jat sho ban yo ka jing mo ko abang ila yalap syapang ka ding na abang yalap syapang ka jing syayap jong Jesus Christ ba abang ila yalap ya ka jing dan jakam jong ka jing kala ka bomot bat bau blai ulong bo ie bau blong blai ulong bo bishar baru bau bitar bahaju ka por bitar ya ka pop abang ila yalap ka ni ha bau mensim jong blai pen kendu hi beriu
bat haba tentang ngi alap ngi YouTube ngi alap syakil ti kisingkien bat haba ki bangilayo mani selok kamha haba ki la phone ngi leng baki leng baka kontak ngi leng baka Facebook bat ngilayo ban khamjanai ban ya sala bat ki ya kata ka jing peniem ya kata ka jing kala ka bomot bat haba kila phone bat ngilayo ban ya kendu markmat ru ban yalap ya kan ga jing kala ka bomot ban da ka jing ai jung blay hot ban penbe no ikti gimin sim baman ru gibadan hagi do not jungki hagi sol jungki bat habang ngilaila ban ya kan bakila pendap ya jing pen baptism bagi leyo priang yumin sim khut bun sin ngaset lap ya kan kawai baka ka baki ajing pla baki mi teng ki mi na om jong jing pen baptis ki juplai kan ki ong bangang la light lut na pop. I've been set free findai isha begitu ki bat kini ki bayar syong lang niru nganget fimat ya kaju bat om tangi pingar ngamat ya kaju hi hawo bleu pelat ni na pop hawo bunyi ya kendu ya Jesus Christ nyim so kwa shu ka kai ilang yo ya katu ka jing peniem ka baning kong katu ka jing it ka baning kong jong blei hawo ulak pelat lut yang na pop wat lang nyim dan ye ka ni ka persai nyim dan ka spa ka pau teng gidan na pedang jong iru ki bang pak yo kam ki jam rei wala kalong kum taru anong ifi haba fi yo ma ya katu ka jing peniem ka jing kha arsin ka baning kong ngai ka kmat jong fi bat fi la ban experience fi daya tu fi daya pla bat ngar kum ju apply ka ju hi ba kanu ka jing keman ka donut kanu kata ka jing keman ka donut bangim nim so kwa shu ka ni jong pertai ni so ba kata ka jing yo kata ka jing penim ne tai ka jing kha arsin ka bangi ni du Jesus Christ wan man syong ka donut jong ni no Jesus Christ wang ngabo kupangin wan syong ka donut jong ni haba wan syong ka donut jong ni haba pendap ni men sim khut kanu ka keman kam tam lai finang lap hadin bala pendap tes fi apa fimi na ko kato ka sngi baro sngi kalong ka jingkeman mo peno kumba firu fi la ya tu to ka experience pat ngalap bu nang ni ani ka jingkeman na to sngi kadang kata ka joy of salvation di bawang kani ka jingran mentan ka itu kata ka ba ka ni ko Christ my all in all the joy of my salvation uji sukres yang ulang na dong sedang wa uji suk bat ulang ka jingkeman jong ka jingpenim jong na and this hope will never fail. Heaven is open. Bakani ka jing kerman jongi kam du no kadan ka benang ka de ka ying syong jonga ni ha to por ni da smok tu ni dan ka to assurance of salvation na ka to ka jing kerman jonga ka jing pen so scam jonga jing penim ni so tu te balak transfer ni da bengila let sya kata ka hima jong belai bangim dan syok ka hima ta but dei na banta kani kan bau Jesus Christ wan syaka perthai wan syaya kadi na kalbi dei na banta kani kan bau blai uthau yang ai fi ka purpose kalong amdei tang ban bu ingin ni perthai bangin syong sa bangin ai dre ka purpose kalong bangin ya kendu yu blai bangin syakri yu blai na do ka do not bangin mat yu usisya kum tau nong penyem jongi Pak kita gi balak mat, gi balak experience yang lagi basulong niam, gi basulat kan berarti sulat tang sekajing long niam film experience kan ni. Film experience kan ni ka joy of salvation ka jong Jesus Christ. But kung bangayay ban biang ang hakaba ningkong, kani ka jingit ka ba ningkong ka dan sisya. But kani kadai kan kata ka bau blay. Utumu ini bangi day bandan ba kani ka joy of the salvation. Bahkan dan kata kajing itu pau ba Christ is enough for me ba Jesus Christ ula biang te nama tajama ba Jesus Christ ula udai mau na dong syadong jama but ngan itu ifi ba handrai ba kat banang mi gisngi pa pinlap ba kajing em Kristan ba kat banang mi gisngi haba ublay ula sedang ban kerku ini ni kong ang ifi haba ngidang yo kajing penem dik ka kande kamen sim sum kwa shu ya isukwa no tang ban ban ya kendu bleng akan mau akasin ka baningkong ba mayo pediang yu mensim bakut nas kalong so mapoi no shkawi ka benang so mapoi shkawi ka jaka kasmo kumba antep ki experience no atrai figure baju hi bat ngakan mau ya i ani po nga mensim kerteng ru ba dan bak ru yang kaju ikong lah pediang ru bat kibun pat kiwe to ngamla mensim kerteng let aba ki pediang mensim bakut to po nga real ding experience no ani so kwa shu ban kut kata ka joy mam so kwa shu ka dan ka jing keman benang ka ba yu hadrai ka jing penim kam kot kumne ndai bangi ni so bangi kwa ban let no sha benang to pon rei bleu penyak ini
Bat kap bang inang mi kisngi ngan ong fi kadan kinang ya kan ka jingya inti jongi. Ublay ulah sedang ban kerkhu ini. Tentang haki kam ki jam jongi, hakadok jongi. Bat kumju ru haka mensim jongi. Nila sedang ban job mensim, haka jinglong mensim nila sedang ban yalap ikiwai. Nila sedang ban yo ban job mensim. Bakiwai habang yalap kilawan show Jesus Christ. Ang tentang fitep ngikelak no ya ka vision jongi. Bau blay ubu ini simat bani dai bani kendu yo Jesus Christ. Maka thong jongi kam dai hiwai pat ka thong jongi ka dai bangin ya kendu yo Jesus Christ markman. Bun sin kani ka jigit bani kong anong nginda examen nginda yet bani LD ngikelak no. Ngikelak no kani ka purpose ka bau blay ubu ini. Bangin im na banta jongi pol wang for me to Christ is to live is Christ. Ban em kalong Christ to die is gain. Ban yap kalong kajing mentol. Kata ka di ka thong jong Paul, jong apostol Paul. Tingan itu ifi ba mangar nga syam ya ka ju hi. Ba blay ula kerku dah kam ka jam ula kerku ha kajing dong mensim ha ba ka jing syakri mo kata ka ministry baro ngidan na kajong ka ministry. Ini bandan na kajong ka ministry blay cut each and every one of us cut ni way pi way ba hadin bala penem ni bandan ka ministry ka bandan ka thong ban job man sim man ay rengan ong fi tang habau blay u bless u kerku ini dah ni bengi job man sim ni kelak no yo Jesus Christ ma julong ta mai tu fi man para ilong kami ilong pa kajudan kan ka por ba ma kelak no ya ka gol jonga banga dei ban pet show Jesus Christ ma kelak jonga no banga baka thong jonga ka dei banga nyo yo Jesus Christ banga dei ban terang te bani i kombo ke ram terang betul jingwa as the deer panted for the water so my soul long after thee. Tentang iklat no ban bakani ka dok no jing kan terang ni. Kan terang yu lok konrak ban ya kendo kombo yu. Tentang ka ministry jong ingi kampen crown no ka ministry. Ni dan no kani ka jingmot fitep ngajulong kani ba akum no ka ministry kan dan guru. Ngomong ba habangi syakri ublay kam dai ban san kam dai biberikin wan ka jing penyem. Nang aklat no yu kriste. Ngapun long no ka ministry jong kumu blay. Ngapun long no kani ka ministry ba ngapalan kum no ban le. Kumno bakanya mo kumno tentang nikelat no pat ba wat langi le ministry ni yang ni dei ban penlong senran ni kibai ni dei ban long senran ni di ban long senran kibai handai baka ka jing temu jongi kata ka vision jongi pat ka dei bangin ya kendu yu Chris om dei bangin sak hang ni pertai bangin enjoy pat ka ministry ngim enjoy pat ban ya kendu yu Jesus Christ ngim terang bau Jesus Christ unwan kan fi tentang ladam dan ki persecution ladam dan ki jinge kabalang baning kong man itu fi kabalang spas na baning kong kadai ka basan ma kadan gajing syak penshitam ban but benamar ba kadan gajing syak penshitam ban ngan itu fi ki terang baning kendu na Jesus Christ hot ka roi kabalang diberi ki wan skajing penem lai hajar ki mensim ki wan ka shisni hanai kim shim la du no e kani ka vision petras yetu bai kata bangi dei bandan ban terang ni ka jingwan mi pau yung Jesus Christ marwai simat piwai ngakali fi na kan ni hatu haudin bau blay ula kerku ini ula pelat ni na pop hatu ngidan mo kata ka jingi bani kong yo Jesus Christ ngidan mo ya kata ka jing terang simat ban ya kendu marmat hatu mau ulang long kamtam mo ban ya kesiar ka rupa bani kani ka ministry bangi dan bakani ka jingi kendu ulang hoy ngamong bakani ka jingi kendu ulang kamlong ka bakman kalong ka bakman na bangi kendu ulang handai simat ni jupusan mo ba kani ka jingi penya kendu ulang kadai ban penlong yang ite bangi nang it yo Jesus Christ bangi nang terang yo tau Jesus Christ bangi ni kendu ne tentang ni replace no ya kata ka vision da ka earthly ambition pai ngakaran ya knim dei makaran ya fi ngakaran ya kani ngani tu ifi ngakaran ya ladien ko bahaba tentang ngakalat no ya ka bau Jesus Christ ka andal awan ki jingpang masakan mau yang tentang dari wai lat wa di jingpang ba tentang melak ban yalak beri melak ban simfun melak ban yai dan hajing tiak kan mau tang Jesus ani terang ko ban lek no ini oh ka kendek dan dono yo Jesus Christ boleh tentang musyak ban ya ini jingpang jing tenju tentang ulah belas la yalap hibri wan ka jing penyem yalap lengba ka YouTube lengba ka ki surat hibri video 3
Belai mesti no belai try. Ba teng kadang no katuka atli ambition no. Ban peniar ya kata mo. Hoi ngomong kamlong ka babakla bi briu kin man show try ringi klat no baka purpose yang galong banyak kendu you try ndai ban sna empire ni habne. Banyak pen crowd teng pi balai ki briu bon ki miss nta. Ngai tu fi ko briu makaran ko briu ni. Ba bon ki briu ki miss no ki pen crowd ya kabalang. Kele competition ban tei gi yang mani ki bakrau ban khambun pat ban ye ngakaran yani da ka baburam na mar ngar ngadai briu ye ngadang dai tang briu hanrai pet yo bangi kelak no bau blai ubu ingi tangkum ka yang syong basang ini lifespan ni kum bau dan we u nang yalap Francis Chan wang baka ka eternity jongi ka jorong ba mo kata ka jing em bom jukut ni wa jorong ba hanrai concentrate pelat tang hai ni jing em mi bam tas ko ikelak no ya kata ka iu larang imdan ka vision of eternity larang imdan kata ka jingmot jing perkhat ya kata ka bansawan mo bangini kendu ukres larang i concentrate tang hang ni ka persai ngam teng ba kadai tang ka spa ka pau andai teng ka jing syakri te ka jing syakri ka ministry ka bau blai ni kala bana ngilak ban penlong blai te ya ka teng i penlong blai i perkhat palat bat ngani tu ifi ba ni divert na attention jungi divert na attention jungi nim long heart throb shu Jesus Christ nim penlong shu tau Jesus Christ ba iet jungi nim penlong shu kum ha katuka ka jingiet ka banikong mut hapor barang yo jing penem nikong ani traji sum dan shu mami dan shu ni kata ka jingiet te ka ba palat liam te ba ma palat nyapok ni kan dei ka jingiet ni kelak nok te nak to ban ni bot kam nok hiwe Hibun kam nak ministry hibun kam nak iklap nak Jesus Christ iklap ba Jesus Christ wa kan ministry ba bangin yalap iki way sa gospel bagi beri kin yo im lakin dan kata ka jingkrang ba kata ka vision banyak kendu ublay amat pen crown empire ni hot kadai ban yari ki ma jong ublay re with the same thing with the mind ba kandan kata ka jingmat perkhat ba sisien te try ba kani ka percaya kamlong manginang dai bandan katuka bangi kwa banlat no dengan do menlat no kani do ba kumno bangin ya kendo no ke try suha ni dai ban try na hum tau ble ni percaya dai ka vision ni dai kan mau bangin ki citizen so ka benen fi ndal kerku bi dau ble lo kerku ga jing kerku ya ka ministry ka kam sakri jong ki bri ki lawan fi council ki bri yu pen crown no ya to tentang kan crown tingak ngako bangin ya lambiang ya ledia shani koman kapan remind yang ya ledia ba ublay uthau ki na mentaka buram jung ndang mentaka buram ni na puli na ka pi ka jing thmu jong ublay yo bri kalang ba umani u junam na junam biau adam bu kapere dan ya am tambul train rebun bandan ka presence bo ublay men enjoy ka presence jong ublay rai bau adam hap na kata pop takadau ka du no to presence jong ublay kada bang irang dan hakani ka do mata wala palat lut la suspa ini pop irang dan kani ka jinglong do kani ka map jongi kani ka atli mo kani ka khandau tang ka kwa biang sik tu ki jinglong khandau tang usutan wan mentap ni yu takada upol wang bang idan kam ban pentmai ki jingmut perkat jongi hakani ka step makat bang ni wei pi wei ban pentmai biang ka jingmut perkat jongi bangin yo kata ka jingtmu jong jingmut jong kures ukures wan chani ka perthai banle ka ministry nri ban pendan buram ni ble banle ka man jong pa mlei than ban yu kwa banle ka man dan kata ka god banle chka ding na kalvari bo ble unyo buram unyo let man shang ka man jong pa ma tengir ning dan kani ka jingtmu shisha ba ka bang ibu ingi kani ka perthai ning dan kata ka heavenly vision not ka earthly ambition mandan kata bangin nang terang nam tau ble bangin so thu bai ki ai la ban la thau nam tau Jesus Christ Jesus Christ unsa unite ki barok shu bomlong ka buram chu pai nya puli na ka gospel na ka city ginong Rome kalnong ka bawai ka kalnong ka bakhat wai ka balai punrio ikentin ki baong kumni nabana u bada u batsha u long ki barok ha uba tulong ka buram sya ki bam jukot amen piwang nabana na u kimi ki barok na u Jesus Christ na u kimi ki barok kani ka percaya u de uktin tau logos
Hakaktin Greek yang logos. Hakaba meningkong la dan tau ktin udah logos. Bat la tha gi baro. Na la long gi baro. Logos hakaktin Greek kamut logic. Kabadan jingmut mot kini gi mi kadang ka reason behind parang ong there is a reason behind kani ka percaya ba kami. Mot kadang kata ka jing kata ka daw. Kabaki gi mu bat dai na Siti Paul bong naba na bat da bat sya long ki baro ha uba tulong kaburam syakibam jukut amen. Baki ni ki baro kilong na Jesus Christ bat kin salek pat sya mo bangi ngiwan hani ka pertain salek penyesok pat ni bat ni salek ban mani jinom kata ka diga purpose pindapat na ka Siti Paul syakinong kolosayu kalnong ka banikong tatkat ka ba kapsan hadu katra Siti kolosai kalnong ka ba nikong atkat ka ba kapsan hadu katra kikentin ki ba ang kuningan puli fi ubalong kadur ublay ubamla ayoi kani ka thaw siya Jesus Christ ubala kha ningkong nakajing thaw baro naba haula thaw yaki ai baro pai naba haula thaw yaki ai baro haki benang bat haka kendau ki bala ban yoi bat ki bamla ban yoi bat ki bamla ban yoi ya ki kat lani ki hima lani ki jingsan syar lani ki bor ya ki baro ken la thaw da bat ya bat ulong men shwa ki baro bat ki baro ki ai ne lang bat ulong ka ukhli jong kamet kabalong kabalang katau de kres bola siti shi pesas uang ba ukres ulang ukhli jong kabalang mo hangni ru uang ba bat ulong ukhli jong kamet kabalong kabalang ubalong ka jingsdang bau balong lakha ningkong naba na ki bayap ba unyo long ubahalor haki ai baro naba ukpa ulas ngob hae bada ka jingyap baro kan syong teli badda ban penyasuk no yaki ai baro haladehi habalala ban penlong ya ka jing penyasuk da kasnam kading phana jung da ngaong da ngaong yaki ai ki bah khandau lani ki ai ki bah ki benang ki ai ki bah ki khandau ki ai ki bah benang la long da la thau da bat ha ba khaduk din salet cha hi kaburong kanet cha ti ka jing wan pan bau Jesus Christ upan em yangi amdai bangin kemen sak ban syang ni perthai ho bangi em hangani ko perthai ko bang Paul bang ban em nyanga kalong kures ni dei ban le ka ministry nim dei ban syang jai pre nim su dei ban syang duai sa mo syang duai sa kuliah kat bahasa nim le ban le kam jong ble wai ni bangin le kam jong ble wai bangin kemen dei ka joy kam dei na kata ka ministry ka bangin le kadai ka pat kata mangi kemen ban le kam jong ble ka business dei ka ngidai ban kenma kani ka vision bat ka ban ningkong du pat ka bang ngidai ban kemen kadai bang ya kendu yu Jesus Christ kadai bau Jesus Christ ulang Christ is enough for me man hang ya roi tu jing roi kan uni nong thau jing roi usmo thu bai kani ka jing roi uni ka ministry kam dai ka reward jama ni ha per kendau kadai ka pat kadai ka bang ni kemen bang ile kai pila ban smok thu kai bau ni nong roi wong Christ is my reward hijing tray ministry jong im dai bang in yo reward ang fin sa iyo Paul kai bau Paul wa apostol Paul ai tray ka ministries bi ba nahdu mata kini hijing thok jong apostol Paul ba bi ba ni lak ban mo o breu ai u ka vision nei anai pin i umpan kraw gini ge pin sa ing tungin na pulis ba umpan kraw gini ge umpan long belai gini ministry umpan long belai kan ka vision jong gini ge jing start jong ban yu ya kan ka jing start jong ban thok gini ge uni nong roi ru kan ba tha gini luai wo Christ is my reward and all of my devotion now there is nothing in this world dan ka mnan ki sap rong phong jong fi ban roi fi dadan ka talan ka ban roi gilan ki bri ka talan ki ban le administration ki dan ki talan ki harai wong ki that could now there is nothing in this world that could ever satisfy bi wat laki wan ki jing tem ju ki ru amdai kita ki ban pen keman ni
ndai kita ki harai bangin wan pat ba kajingkeman jongi kadai na Jesus Christ kajingkeman kan jongi kan long hang ni ha percaya kan long Jesus Christ ba kat bangin dang im rungin dan kata ka heavenly vision ka bangin kata lanu ngan kendu Jesus Christ kumba o Jimmy Sogat wang akat wajing rai wang the love of Jesus gets sweeter and sweeter as the days goes by. Oh, what the love between my Lord and I. Mereka jingit jangan ayah ministry kanang grow. Ini mes na. Mereka jingit jangan ayah Jesus Christ kanang ngam jeli. Oh, what the love between the Lord and I. Over and over again, falling in love with Jesus over and over again. Oh, nganyai syok jingit yo Jesus Christ. Man lah kapor. Lada kani kalong na nong ifi nginum baklano naka ka bau blay ai nginum pelong blay ke jing ai jing yo ka ki jing ku jong blay bol ai handai ngin pelong you blay bau day ban yo ka jaka ka bau day ban yo nong ifi ngaban biang ifi ho kani kapor baka julang pat bunsin bahabala tenju pat yangi dau blay ni klat no yo blay bat ni sedang pan penlong blay ki jing kerku jong u ni klat no era taka heavenly vision ngaban biang ngong fi dia kata ka jing itu pau jong ka benang u blay pen yem yangi ya fi ya jing kha arsin ngani ong fi mangin thang ban yo I ban pen yesno pat u ngaban biang bat ka object of faith jongi ka object of faith jongi haktin parang gi ong kadan ka objek fitur am lada fidan kini ki khmat lamdan objek fin pat ye akaktin kasing amlang banong ye ladang idan kini ki khmat akaktin paran kadai bandan ka objek jongi ngidi bat pat lani kataka katiar mo objek kadai katiar lada fidan ka khmat fidai bandan katiar ban pat lam damdan tiar ai fin pat ye kalong makla angju I da ka habadum tutliu re habadan ka jing sha sukan nga ka objek jonga kadai gani mobile ngapat ban ye I kini khmat habau blay wangi ka jingat hau Jesus Christ ka jingat jungi ka object of faith ka di bandan Jesus Christ modor ka uni mobile de Jesus Christ kata ka object jungi ka di bandan Jesus Christ bangan terang banyak kendu namar bangila dan ka pop Jesus Christ unang penkhut ni hala kasi nimla balik ya kendu ni mentang Jesus Christ ubu ka do no dre unang penkhut ni kita ki pop Andai pek bangayo ngi bakla pat kata ki jing kerku jong blay kerku ki ministry ni klat baka object jungi ka di bau Jesus Christ kasitish ke Hebrew kalau nang ka ba kharar la dang bakla ong ba Christ is the author and finisher of our faith ne utau Jesus Christ dai nong penong penjana ka jingat jung bau hak tu sitish Hebrew wang to fin no ik taki pop ke ibarok di basno afi tengin pek yo Jesus Christ wa penong nong penjana kado no ya ka jingat jung wai ka jingat jungi om dai habau Jesus Christ kuli ubuda ka gospel wa hatu ladang awan pak cakap pertanyaan ngan syam ni yang kajingat ka balong hau Jesus Christ kajingat ka bamlong te hai para banget hau pastor hakinong yalam ha kajingnang jong fi ban roi ke namar teng pat ni bakla te teng ngar mai tu fi oh la kerku blade stang man perkhat ye ngomong kalong bakla ndai yo ni meste na kai kajing tumu bo khat ini bangini pendu yu man unite yangi ban perlong ini kawai bo Jesus Christ ban bangin ban ku ini ban yu Idai bandan ngong saisi para bangai idai bandan baka vision jungi. Kam dai ki ai jongan ni perthaikan dai Jesus Christ. Inda puli show Paul naka city Paul shi Filipi. In fact Filipi kal nong ka ba nya puli na Paul shi Filipi. Kal nong ka ba ningkong mat khat ka ba arpo lai. Oh, kanong ka ba? Arpunyo ka Paul shi Filipi kanong ka ba ningkong City Paul shi Filipi kanong ka ba ningkong at khat ka ba
art kulai nong ha kadai ka ba art kulai ki khat ki bong kum ni nadu ngin puli nadu ka ba art puai upol ka Shaki Philippi kal nong ka ba ningkong at khat ka ba art puai upol wong ni wong namar yang kaban im kalong ukres bat kaban yap kalong kajing mentoy ken Henry lada ban im hakado lada kani kalong uso kajing tre jonga ti yakanu ngan jit ngam tip shu khat ka ba art pulai wong kum ni Henry lada ban kabar pulai ko Henry ngas ngaulingo bakini baroar habang adan ka jingkwa ya kaban yo letno hi upol wong ya kaban yo letno bat banlong lem bat ukres na bakalong kambha sikat dei hi wong ban yo ban letno na kanika do banlong lem ba ukres kalong ka ba kambha sikat dei pe apostol Paul yo piong ude uri uba red bari Henry apostol Paul ude uba ubangan itu ifi uba kini gijing tho barok ni puli ko bengi ban dia ulah dan ka balang kat cabulai utha balang no kitep yu apostol Paul dan ka balang dan lah kajang no uyok ban yalap no uyok ban let chakri gibri uyok ban yu handrai khen koridor kita ki kajing koridor ke jong u ko kham sikat dai pe bale su ong gumni wong ya ka ban yo let no ban long lem bat ukres right nabakalong kambha sikat dai kajing wan apostol Paul wong u sutu ba wat udan hani kajing long dok kat bodang em bo syakri gibri mo ban hikai ban sumar ya ka ban sumar kita gilang berat ban sai kita gilang berat rei kadok no jong apostol Paul simdu ya kata ka behelem vision kata kajing itu pau ba yang ban em kures kalong ba banyak kalong kajing toy ba banyak ban let kendo bakan ni kadok kan lat no kata kadik ban long kajing temu jong iwei para banget kini gibaya syong lang ni kiba ngap na kani ka Google Meet kiba ngap na ka YouTube syuk ngina pulin kaju biang apostol Paul na ka Shiki Philippi kalong ka balay kathat ka basan hadu arpuai ngan puli fi pai apostol Paul mdai uri badan udah badan kanyam fi mentabun sin ni kelate ni kami ya kanyam teh ni oh ni keren sipang di balang di bahe ni keren sipang kata spa kata pau gidan kata ngilak tei ka ying mani kum ta ngi keren hang ta ngayo let ialap hang ta kum ta kalak roi hatu kaji kali ka bami mata ni ju ialap mo ya kani ka vision habang ipelong niam ni kibri nengi keman sak bangin isaim sak ni pasal ni ju ialap mo ya kani ba wei pa wei u riut khat jong kata ka map jong kures udai bandan ya kani te kajing terang gumba apostol Paul wong wandai bandan kajing terang bon ya kendu Jesus Christ ladang ayap sibet ladang alet lanu Hari meta ka vision kam long shu Jesus Christ kalong man ka adi ambition ban ya tai mani yang bahe ngamong ba ngam ban ya kajing tai yang mani hari ka ong pat bayok ngimes na bayok ngar ngamis na bala ni niklat yang ni ka vision mangiwan sanim dei ban pen kraw pat ban pen kraw yu ha gidi bun gibri ban wan show Jesus Christ sa kajing penem reka ka ba kajing temu jong i habang ilat yalap ya sebelah bagi gibri ki yo lat na ka pop kadai ban long ban pen tap ya kan ya kajing mut hakibriu mantap yang ni kajing mut hakibriu ba kini ban i kumbau Paul wi ban ya kendu yo Christ ban let pat subri bahkan ni ka pertai kalong tangga ying syong basa bahkan ni ka pertai sa penjat na kini ministry gi bengidan kini gi ying mani bengitai kini gi ai bengitai kin sa jat na ko isin ban patap hakibriu ba kajing wan jong terai kala hajam ban pen i ba kini ki ai kimlong mentoy kim dan jing mentoy Harai ba ban pen kre ya kata ka ban sawan katakan ka ba kham kor susu ban pen kre ba ban ya syam bat lau kenra pe apostol Paul wang kumno kathat ka basan ngan puli fi Shiti Shaki Philippi kal nong ka balai kathat ka basan ter apostol wang ni lada uno waipat umut ban syania akado manga ubak hamtam pi wang lada ngin sngau kemen akan ikado ngin sngau syania akan ikado uang day mga kan uang apostol Paul bangan yo ba namar blay uang balaat share yang akaba prasni nakakenja Israel
nakajat Benjamin u Hebrew nak Hebrew syapang ka hukum u Parisi utip ba syapang ka hukum udah babat perking ba balik ba syapang hukum syapang ka jingsit ram babe ben ya ka balang syapang ka hak ka bana ka hukum u baklam jingram ndai tang bu yalak hukum udah le udah kesan nak hukum Apostle Paul handai uang gumno handai kita ki baro ki ba long ka jing mento yang ya kini ngalanyau ka jingdu nak bentau Kristus berat nak kita ki jing mento ki degree jong fi ki PhD jong fi ngam ka basni ba fi puli PhD in theology ne hakini gino kimlong bi basni Paul dan ya ka jing puli ni rei wang kan kor kini ki ispa ki pau jong fi ki ba fi dan hatu fi kan sobang ni kita na fi sobang ladan shim no fi ba finyo ya kendu ya Jesus Kristus ngalanyo ga jingdu nak bentau Kristus wang ho sisakan ba ngalanyo ya ki baro ki balong ka jingdu nak benta ka jing bah kortam jong ka jing tip ya Jesus Kristus fi uba utrai jonga nak benta jong ngaladu no ya ki baro ban ngalanyo sindrom ya ki kenang bangan yo ya Kristus pai wang kenang bangan yo Kristus ndai bangan yo habang ni bangan yo bun pat bangale elak goskal bakin wan benbu yang bakin nang roy bangan nang mo nang pauna me taw wang bangan yo Kristus wang bangan yo Kristus man ya katu jing roy kong Christ is my reward ka bainong jonga kalong Kristus bangan yo Kristus ba ansyam yang ubam dan ka hak jonga hi katakan ka bana ka hukum dari kata ka bada ka jingat hau Kristus ka hak ka bana ublay da ka jingat bangan dalat sata nganong mira ka yakini ki ministry jongi yung mra kanong ipen baptist brio kanong yalam ya ki brio ka jingem jong Kristus ninambos no nangin bos ka ka bo Jesus Kristus la le ka di na Calvary ka jingem ga ba am da ki jingle da ka jingem ho kitu gide giso ka bo Jesus expect hi wang hi ba pide ban say so ada kiso kimdai gi ba penem yang hi kiso mdai gi bangin kaman kiso kilang temporary kan ang fi ada Jesus Kristus ulang permanen no ho kiki mensim ngau fi kinlet ka jingem bam juko kadang ru ka ki permanent fruit ko Jesus Kristus ong bakit ki mensim kilat ka mo kilat lut na kani ka pop kilat Jesus Kristus re nyim let pat ban kaman begitu ki mensim ki ba da ka jingela jonga jong fi ka ba blay u ai kata ka jing ai nyim let ban kaman ki ngilet ban kaman ba Jesus Kristus ni kaman ban ko ngu e ka ba pa andre kam tam e ban ya kendu yu mat mantang impat ya kendu yu pai ukpol ong no bangan yo itu ya bat ya kabor ka jing mi pat jong pai pol ong bangan yo itu ya bat ya kabor jong ka jing mi pat jong habala persian seriam yang ha ka jing yap jong nada kumno ngan yo kat sya kata ka jing mi pat na kita gibaya ya kata ka resurrection pol trang ban pen kala dor no ya kan mat jong kata ka resurrection ka jing pen kala dor bangin yo ya Jesus Kristus pet upol wang hakat khat ka baar wang tungin ya be persyak ya kata kadak kat benginang ya tungin ya be persyak ya kadak kat khat ka ba khaar upol wang ambang alayo pediang lepa la ni bala penjanai lepa yang hanrei nga be syafrangken bakum tangan yo bat ya kata na kat ka benta ka balabat yang aru dau Kristus ube persyak kadak ube persyak kata ban yi Jesus Kristus ko para banget ngangam nyau ya ladi ubala labat handai ya kani kawai ngale da ka baklet no ya kita ki basyadien fi uklet no ki basyadien tak ula dak job shibun ki mensim khlo sa kita ki mensim bala job pet sa kita ki basyadien banga job mensim na banga ingai pet chu ki bala pet syahmat kajing ya ti jongi kalong de ban pet shu Jesus Kristus ban pet atra Jesus kara ngan yalap ya gospel ni ndai tra Jesus matrang ngapet syami ngapet kata ka heavenly vision bangan ya kendu eme bangan syam eme bangalong Vietnam mak jong bangan syam man ong bahami usyakri ba ngabe persyak kadak ban yo ya ka jing ya ka jing ya thang ka jing khat chanang ka jong ublai ha Kristus Yesus wong ka jing khat jong wong pol kalau omdei tang banle ministry ka jing khat jong upol wang ni ka jing khat upol ko ong baka thong jong kalong
shanang kajong ublay hau Kris Yesus pai kabong lo yo Jesus Kris namar kata kat ki balong ki bajana itungin yamut brai ya kani tila da haka ai piamut da kumwei ya kaniru ublay un petpaw hapi pai un sapet paw la dang imut brai da kawai kajing mut brai ngi kade ban mut brai shambanang kade ban mut brai bengin sham yo Jesus Kris pol wang usnang ngi hakat khat bakhat nyo wang ko para banget tulong pi ki bap ya pertu but yang batu kmi tu ya kita ki bayat kum ta kat kum ba pio i yang i kum karukom pi pol wang pertu but yang pol le si bun ke mereka thong jong u galong ban yem sepang Jesus Kris kanum long karnal kanum long do pe hang ni khat bakhat pra wang nama si bun ke ya sepang ki banga ju ya thu ya pi bat man taru ma ya thu da kabayam kan bakilong kinong syun jong kading pana Kris kila ju ya sedang mensha kajing sedang kalong kababah oh ni kong la peniem ya fi fila kaman fila yo kajing it ka ba ning kong hau Jesus Kris makaran ni kani la diru namar kadang ya nanti manginum kelat manginum long no pat kita kinong syun jong Jesus Kris ni salong kinong syun la dang it ya kijing ai jong Jesus Kris ni it ya kijing kerku ya Jesus Kris ban ba it ya Jesus Kris saya pol kawai pat kini kiti wang ba ipenlong the God of the belly wa penlong ya ka yaki ka hakani hi khat bakhat kendai wang hukum ni pat wang nu pol khat khandai wang kiba ka bakut jong ki long ka jingjat kiba ublay jong ki long ka kpo pat bat ka buram jong ki long ka jingle ran jong ki bayamut bra ya ki ru kiba khandau ulak peniem ning kong kila ya ka jingia badai ki penlong yo Jesus Kris community ya ki penlong tang banyo ka jingpat ya kado ki penlong tang banyo jingpat ban paunam ni di Jesus Kris lak nak tes men sim kila yo ke jinga jong men sim kila duai bri yo khia ki alap ki bri ki wan chau gospel rei ki pen bakla kata ki penlong ya kata ka gain ni penlong baklam ni kila yo Jesus Kris ni penlong ban ya wong no wong pol wong nomor kata ki bakot jong ki kalong ka jingjat ki bau blay jong ki long ka kpo bat ka buram joki kalong ka jingle ran joki ki bayamut bra ya ki iru ki bah khandau ong ani thu ifi para hanman ki wi ki pa ka teng ni anong ifi la dang impet ba ngar tengah kumbakla ban perkhat o ban seng ka empire ban long ka taka at the ambition ban thao ki balang ni bahe ban yo nam ban yo buram kalat yo Jesus Kris krat pat bangi emang ni perthai ban ya kandu bangilet ban syakri ki mensim ban yu ban yathu ya ki ju ki bikin yo Jesus Kris amban paunam amban chongsa teng tiang ru ban let no namar bleh he palat ke ministry la hila bun pai palat la tiang sa ban let da bu blem shim no mkwa shu pai ka thot ka ba arphau ka kran shai ba ya ka tu ka heavenly vision ko bang namar kata ka jinglong traishnong jongi kalong habanen pi kajing tlong trash nong jungi kamdei bandan hakani khandau nang taru ngiap khmi inti yaw nong penem uji sukres ubau trai kajing long trash nong jungi kalong habnang ide banlong kajing mo jing perkap jungi ide banlong trash nong shabnang nang taru ngiap khmi inti yaw nong penem uji sukres ubau trai uban thau thoma ya kamat jungi pi unsa thau thoma hakani kamat jungi te kajing long langri tetang pat ngiklat kani ka do jungi ka kwa ban sa ni kwa ban enjoy sa ikrat bak ka habanang ka kam krau banyak ai ka bangidan ni ikrat bakani ka ministry bengile ni kampat long ai banyak keren bak kita kajing ka bangini kendu Jesus Kris ni hapmi ne gini jing perkap ni hap pentemai ka mopol pentemai jong ka ba po uban thau thmai ya kamet ka jinglong rangli jongi ya wan penlong ya ka sidor bat kamet ka buram jongu sidor bat kamet ka buram jongu kan bakum kata ka jing pentrai jaka baula ru wat ban pendam ni ki barok haladi marong ifi para banget bangin pertama yang tu sesimpat ni kan ma biang bau kai ka bau bleu penim kai bleu penim yang ai fi kalau bangin ni kendu Jesus Kris aman kamen sa ini ai bau bleu kurku ni ukurku bau i yang ni bangin song tu ba kini gijing kerku ha khandau kilong khandet e banyan ujor kata kan
kawan-kawan. Let's say dan na pedang jong fi ki bau bleu iet ngam sa senang sempat. Bleu uang nak siti skebru nang bas pawa. Yau tau bas senang ba iu, yau tau bang iet. Mas senang sempat. Let's say dan na pedang jong fi ki bau bleu ulang senang mentang. Filak julong kinang yalap ki bakrau. Ki beriu ki abut ya fi. Pat fi kelat no yau Jesus Christ. Bleu lak penem fi biang ki spak kau neri mentau bleu bau iet ya fi strip ya fi. Strip unum usimpat itu jingdam jingam fi. Usimpat ya ministry jang fi. Usimpat itu giba nang but jang fi. Usimpat na fi bang penyang fi marway menta fi dan kajaka ka balong marway. Ka bagi parlap jang fi ki na kita giba judan dekat jang fi ki na. Aingu yo blay bau dang iet ya fi. Bau kwa ublay ublay haktin parang as a jealous god ublay bau bishni. Kwa ba fin kam iet palak bani ki bani u. Kwa ba fin penang blay ki ba ki ba u de banyo burang. Ulak karku fi msang ni bakalapat. Ya si kan long lang ya ki ba syakri u blay kumju yang aru. Ki ba blay ulak penan kam ulang ya penan kam tu nginum kelat no. Tu nginum kelat no nakani ka wei ba kajing temu jungi kalang kedai bani pendu blay. Apostol Paul kat tu ulang riu krau riu bayalap apostol church planter mo ki hadrai kajing temu jung ukang banyo Jesus Christ. Tungin man pai pat. Saya kata kajing temu jung blay. Bala da blay udang sempat ingin menta wat domi wat bitar you. Kaman kan mento you ladang iyo lut ini pertai ni jat no. Iyo ka ministry ka bahe. Ni he ka balang. Ni he ka pisah. Ni biang ka ni kelat yo Jesus Christ kan mento you finlat bakat do. Nilong panban kinong yele persyak ya kata ka dim fna jong Jesus Christ. Tungin kaman habo blay usimpat no ni. Upen yang itang bat baru Jesus Christ. Mangin sengotu panong kum katuka jingrai mana. Katuka jingrai mana. Kabang Christ is enough for me. Tungilong niya mangin yarwai biang katuka jingrai. In penpai ya kani ka video siya kenum. Iban rai kani ka jingrai bat iit. Ti ngin yarwai biang katuka jingrai mana. So kwa ban rai biang katuka jingrai mana. Kabang Christ is my reward. Ini ruai bang dah jingmut, bang ini pertama mana ini ruai itu, ni ruai, yang sini ruai dah jingmut, rai hadin bang yuk sengawi kan ikat kubur, tu ini ruai bang penkot dah kan ikat jing ruai. Ba, Christ is enough for me sisa. Christ is enough for me. Jing ruai. Christ is my reward and all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Christ my all in all, the joy of my salvation, and His hope will never fail. Heaven is our home. Through every storm, my soul will sing, Jesus is here. To God be
Don't turn it